Hadian shisngi na kajinglap balala aban pelaj em ye we iklung badang syukha. Ibala sha no abat tep em haka we kashnong haka thain mau hati. Kidukhot ka Women's Organization of Riboy District, WORD, mentaka sngi, kilalit ban ya kundu ya ka keme jong ite iklung hanong po civil hospital. Kajingwan jingo jong kane ka kunhun kalong ban pet ya ka kwat ka khia jong ite iklung iba dang sha sumar haka te ka hospital. Hakani ka jingya kundu kidukhot jong ka te ka kunhun kila ai ka jing slok ya ka te ka keme. Ya kan ni ka kunhun alam khmat da ka president ka seng kong Mira June Mersing ha ka jingdan lang ki khot jong ka Women's Organization of Riboy District. Ka kong Mira June Mersing kala ong ba ka jing no bat tep im ya ikhlung ka di ka kam ka ba amla ban pediang ha ka imlang salang kala karpat ru iki samla kham tam gi kan thei bakin long ki ba husiar bat ki ba kit khle bat bakin ngop hakijing penshoi ki bala ban penlong ki ban shim ki rai ki ba bakla hadin ba kila kelas ngosi shushu ka president ka word kala kuntu ya baro ki kan thei Riboy district ki baya kundu jing ne ki jing jinjar ha ka jing em bakin wan shakmat ban wat jing rap na ka seng ka bala long ka ba kloi ban ai jing rap bat jing kershan ha ka nu ka rukom ka ba kila. Hadian bakoi ke video kalak sapreng di social media bat kumjuru hapo ki media kini gisni ha ka bangi yo I ya ka jingja ka basmusi ya ka jing syak tep im lo jeng we ikulung kani ka jingja ka dei hapo Riboy district ya ka ba na kaliang ka jongi ngim kwa ban penpau ka teng jong kasnong ti na kaliang jong ka Women Organization of Riboy district ni dap da ka jing sukhia ha ka ba de bat kani ka jingja ti hadin bangi la yo jing tep ba ine ilong kami bat kumjuru ikulung kia don hapden kecil sumat hapo hospital tena kaliang jongi kum gaseng kan thai jong gaseng kan thai jong Riboy district ni wan hang ni hajaka ba ajing sumar ini kulung bat ye ine ilong kami tena kaliang jongi ni la yo ban kendu ilong kami ni la yo ban yakran bat iru ban ya aimen sim ya I ban ya selok ya I ti ke ik bas ko tena kolong ba kat kum gajing tip kolong ba ine ilong kami ila don hapadeng ka met ka basat ki baklan wat lada kam dadi shis pa pesan makanaru ndrei ila laj lagi cingma bat shu khandiat ha ka bedi bat ikulung nila kwa mo nila persak ban yo lej PJI ndrei ikulung idang don hapo SMCU kam dei ka jaka ha ka banila ban lej PJI bat lengba ka cingi fun bat imatron ibadai pej hang ni hapo hospital ni smong thu ba ikulung ila long stable menta Kena kalian ke jongi kum ki siang long kami bat kum ki kan thai kat nong gidap da kajing susi bani I kum kini ki jingja kham tam ha ka bangi juong ba kajaka la ne kari bangi ngi shong kari kasi ba iet ki jongi katem Riboy ke jongi kadai kari jong ka akor ka buram kari tip riu tip belai tengi susi ba kum kini ki jingja ki ja po ki dong ki than ki jongi kena kalian ke jongi ni so ban ong bat ni kenturo ya la ki dai ki long kami la ne la da ki dai ki samla bahaswa bakin syum hukum kini gisian jam lani bakin le ikino kilo kikam bakin daya perkhat bah om bakin do shele kati namar ba kum kini ki jingja basusi kalong ru kabapen susi ya ublai umtei tang ki breu bat kawan ra ru ya jingja buram ha ka biadai hayeng hasam lani ya kasnong ka thau ba dia kadong ka thanhi barok koi te khniat ru na kaliang jong ko Women Organization of Riboy district ni pha ya kani ka message kham kat pang na ka banta ki kun samla bakin long ki ba husiar ya ladi haswa bakin le ya kanu ka kam kim dai ban le shong shit nrei ki dai banda perkhat puson bat ngos ban ong ru lada ki don kino kilong kemina ni ki kun samla ki ba mat ki jing ki ba mat ki jing jinjar ha ka ba ma ki kin hab ban shime kum ki ne ki sin jam kalong ka ek bom so tana nrei ni karpat ya pi Bapin Subhaban ay jing tip lang siya ngiru siya Women Organization of Riboy district ya ka ay ka bangila banirap ni kloy bangilirap ifi